Kani kadai ka Dudarshan Meghalaya bangi pediang sombahaya pi baro sya katup kubor mentaka janmit. Syaban pai syaki kubor ki babanya ini shwa yakimat bakongsan. Penkre ka Kongres na ka benta ka election shiteng samoy na Shillong parliamentary seat kentu ban pensyong nong rem hakaseng tang ha ukertong. Sedang ka West Garo Hills ya ka jingkmi benya ya ka thup kinong thep vote an sedang ka jingwan man ki yeng nadu ka laipau terek ujelit. Kawe lama Menteri Ketenat Civil Aviation ya ka Easy Connect Flight Beningkong na Varanasi. Badin bayakendu CEO ka Amazon bat umudi penbena ka Amazon ban baitingka saupupra US billion dollar ha India shwa ban kut usnem hajar laipau. Mentangin ya pai shwa syaki kubor nak keleng ke jela. Kaseng Kongres ha ka jela kelas dang ya ka jingpen kre na ka benta ka election shit samoy jong ka Shillong parliamentary ha ka baki nong yalam la kentu ya ki pajba ban pej ya ka nong rim jong kaseng bat ka sensyar khadar am ban pensyong nong rim tang ya ukerto marwe. Habak por hanong ba Shillong ujan Secretary ka MPCC uba Manuel Badwar ulaong bakani ka election shiteng samoy kadai ka kabu ya ki nong vote ban kershan ya ki seng san perthai ki baburam ya ka hok bat jinglat lu balak kedo ha ka riti sensyar kari. Ula penpau ru ya ka jingsngo scam baka Kongres kan ya ka jing ya khun ka baklan bat don jingkermen ha kani ka election. So I believe that, come what may, it is the duty of the public at large to understand that you have to look beyond candidature, you have to look beyond personalities, you have to go to exactly what the Congress stands for or what the other different parties stand for, and see what work has been done by this party to ensure that, the democratic process is still under control, the secularism is still there within the constitution of the country, and more importantly, I think it's very important that we as a community, the smaller section of the Indian diaspora, we as a community is still very small. So we need to align ourselves with a bigger party. There's no denying about that, and it's very important that we speak one language when we go to Delhi. It is that we're fragmented in that case. Ka office jong Deputy Commissioner West Garo Hills ka ya ka special intensive revision ni jingpet benya biang ya ka thop ki nong thep vote ni ka electoral rolls kumbala betha da ka Election Commission of India. Ki boot level officers kin wan ban jingo ya man ka wei pakawai ka yeng na ka benta ban pensisya ya ki nong thep vote bat ka ni kan sedang nadu ka laipau tarik ujeliu bat pendep pat ha ka arpau kendai tarik unaitung. Ha kani ka jingjurib an sasam ya ki enumeration forms an salumbiang hadin baki nong tep vote kila dep ban pendep ya ki jingdon kam. Ka draft electoral roll an sa penmi ha ka santarik nailar bat boot sa ka jing ai lat ya ki jing ujor ne jing tho. U Deputy Commissioner ka District u Vibhor Agarwal ula kentu ya ki paba nong syong ban ai ka jing yasno tilang khnang ban tikna bakani ka jing pej benia ya ki nong tep vote amla anla ban pendep pura ya kani ka jing betha Election Commission of India. Kumshi benta ban rakhi ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking la penlong ya ka program ha Shillong halor kapang Nasha Mukt Bharat Abhiyan Viksit Bharat ki pehchan. Haba ai jingkren ha ka jingyalang I Dr. W. Shira jong ka mimhans ila banjur baki beriu ki balangop ha udrok ki day banyo ka jing sumar ka bapaka bat ban ai ka jershan yaki amban petpo yaki.
Hakani ke program la yok sngo ya ki sakhi bala ya thu na ki bala ngop teng ha udrok bat kala donru ke jing ya mir jingmut halor kumnu ban ya le persya ya udrok lingba ki jing ya selong ban pelat na kitu ki bala ngop ha ke jingkerni ke jingkershan na hayeng hasem bat na ke imlang saklang ya kani ke program la penlong da ka Good Samaritan Society ha ke jing snok tilang bat ke tenat social welfare jong ke sarkar jel Mentau senam kalau penbau yang ketim jongkari ka International Day, Drug Day, kumba World Drug Problem, persisting issues, new challenges, and innovative responses. Tikani ka penbau, makani ka jing kam day, tang hakari jungi, handai ka ketarun e barok. Barok way ka perthai. But habangiya kun ya kani ka problem kam day tang na benda ka government ne kam day tang na benda ka health sector. Handai ka day ya barok kum ki bahaye bahasam kisnong tha bat kiseng bhalang ro kumju. But day tang da ka jing ya lang but smokti ya kun ya kani panginyo ya ka jing ya. Kinong syong shnong jong ka mau kerwat kila penpau ya ka jing sngo seir amar ka jaka badon u transformer ka ju shlei umbet hammat ki kep badon ka jing ther u labba bat ka ni ka bo jingma ya kinong penyat nong yeng bat ki kena skul u president ka seng samla shnong mau kerwat u samla kitbor sing lingdo ula keno bawat hadin ka jing ujor bala bonsi ka Meghalaya Energy Corporation Limited Henry nakal yang kani ketenat pat kam shim la shim ya kinu kilat kilenti ban weng ya kani kejing wat hadin baki bor badai pen kila wan jurib bat kular ru shim kia ya kani kam ulama ham balada ketenat kam thaulat ban ra kam hajrong ni wat ban penken ria syaka jaka bom shlei ya uni transformer nakal yang kinong shong shnong kin shim de kisin jam ki ba khnang ban penbor baki bor badai pet kin le khnang ban biang ka jing shingan haki pat ba nong shong shnong ting lay syak lay up nadu jong u benai feb nakaliang jong kasnong nrai hadu menta wata tu kasingi nakaliang jong ki breu na po mi ICL kelawan ban jurep nrai kelas sekolah teketin baki salai ai no mardor nrai kelong sak kumne bat kadon ka jing bethai man ka por hakani ka jaka bat ka jing bethai ka bajur kala jia menen kamit don bok bak samtang kono ka jing jia ka si kum mak syuban up nakaliang jong seng samla ya ta kajingwan jong pi na po ka department mi ICL ban maramot ani ban na ya kene ka jing dawa jong kasdong ban piu kham hajrong mo bakanam don kajing thot ban le bahai kene ka jaka namar ka jaka baki bir ki yat ki yeng ong ka ta ya kajing dulat man kapor jing don light nrai kala ta ru ka ma pen song siru e kinong let nyangwan Meghalaya Administrative Training Institute Nimati mentakasngi kala penlong ya ka jing ai jing hikai ba shisngi halor ka an Prevention of Sexual Harassment Act ni ka an ban ai jing yada ya ki nong tre persya ya ka jing sya thombor ya ka ni ka jing hikai la penlong ha Circuit House Mairang na ka bentaki ka Internal Committee jong ki tenat tre kam baper jong ka sarkar badon ha Eastern West Khasi Hills District kani ka jing ai jing hikai ka penlet jing mut kerpang halor ka jing pen or ya ki dukhat ka komiti khnang bakin la ban shim ya ki nu ki jing ujor baki yo pediang habadon ka jing ujor badon ka jing syak thombor ha ki jakatre ha kani ka jing hikai la batai ru ha ka bayadei bat ki rukom ban shim sin jam habayo ya ki jing mudoi ki a bayadei bat ki jing ujor bat akan don ke jing buri ya ki nong ujor ni ka confidentiality norms bat ki weide ki jing hikai ban penlong ya ki jakatre ki basngan bat badon ke jing ya buram ba markeliang ka Block Resource Management Committee mentakasngi kala pediang ngobha ya ka kenhun na ka MEPRF mission hakshnong Yongkalu Village East Jantia Hills District po ka Alternative Livelihood Program. Kinong tre jong kani ka mission bat kinong yalam shnong kila kedo ya kilat ki kabu ki badon na ka jingmi ya ocean
kadong bat ba ka jing rep ya uni ushin rai kalong ka jing ai ya ka kamai ka ji batikna ya kinong rep ha kashnong kinong kren ha kani kasngi kila banjur halor jingdon kam bana kalyang ka kenhun kinong rep ban kam pen bah ya ka jingdon ki yo ki hat ki batikna ka jingyo nong kershan da ka song pisa bat ru ban kentiu ya ka jing pau nam jong uni ushin rai ha ki dong ki than ba marjan bat ki jaka ba jengai ru ha kani ka jinglet jingo la don ru ki program balingkon ka jing sam ya ki sernot bat ka jinglet jurep ya ki project bala pentrai khnang ban la ban weng ya ka jing shania ha ka kam ti doyong bat ban kentiu ru ya ka yo ka kinong rep na kani ka kam where this long everyone cannot be a miner, everyone cannot be a doctor, everyone cannot be an engineer. So you have to draw from your strength. And what is the strength of a society? The strength are from the farmers. So this fund which is being utilized, it is a very small fund. Our state is poised to become the leading organic hub where besides ginger and other produce will be further value added and for marketing not only within our country but even abroad. So you see there is a lot of opportunity for the farmers here. Wailamba kani ka BRMC hikai ki mto rupa urat ni hikai ki ka business plan ya utamang ki mara yang ki national wampot idu ha kani ka yaw la tambay kani ka yaw chuai dai yo ko yo mi ki sabar ka ina kani ka branding ka pertut yang ketua ka group yang ki ne ba pon sen chami mo ma le ka group pon jing mento yo ai Nebak ye unang penmiat tu ye ka kom ye ka malong ile uang ye ka value addition. Ka Good Samaritan Society kalala ban ai jingya selok ya ars pa angut ki brio ki baya khut ka jingkerni ha udrok na du dang ya ka counseling outreach bat ka drop in center ha kli ya udu ya ka balas dang ha usnem ubaladap. U chairman ka society uba HS Suting ulaya thu balai pau sangut ki balajit ban let ai jing sumar bat na pedeng kini don ki bala pendap pura ya ka jing sumar bat ban sedang ka jing em ka bathamai hinre ula pau ba ka jing e ka bakrau ka bakia kendu hi ka dei bet ka jing duna ka lat ai kam ya kitu ki bala kwat pura na ka jing kerni drop ka society ka pediang ngobha ya ka jing terwa ka sarkar ban shna ya ki halfway home bat ong bakani hi kan yarap ya kitu ki badon ka jing tmu ban yakun bat no na ka jing kerni ha rock Dorin itu EP nadu bangi sedang long very good respond ki wan hangtei ki bawan ki dei kini ki balos hope sudah dan cu menum bapet te hadin bangi la amsi miki ki lawan te ki bon bang pi kat kum record bangi yo mangi wan ngilai counseling la palat ars pa ngot te kibala long ready ban keep up yau new drugs la long life te ngi mentang ngila pa iki support rehab center te kumal pilai i kibala light la shpongut te kalong ba kiba la trei lagi jong ke kam ke jam kira don laingut te arngut mentan PI ki don hangi te rei kini ba relapse kalong ba ki ong ngi kwa kam ai kam rei kum society ngimpat don lat ban le kunuk dong ni chu ai tang counseling encouragement yaki mentangin pai ki khubor nakathan cha telami ngi Kajingwat banyo pelat im ya ki belajar ngai na kajingslei ka bajur hakiyi panyor district jong kejela Arunachal Pradesh kadang ya chakmat hadin kajingther ulap ba ha ka basawut ki briu ki dang jar ngai bat uwei pat ula do no yala kajing im
Kekenhuan jong ke Indian Air Force SDRF ki bor sencharge nong kidang penlong ya ke jingwat yakini ki belajar ngai. Syuk-syuk la pendan kamru daki helikopter nak benta ban let on bat let shaw ya ki badan benta ha kini ke kam batru ban penpoi ya ki tiar kitar badan kam. Kani ke jing shlai kala penjulor ya ki yeng ki sem kala wan ru ya ke jing tua ke bajur ke pendekut no ya ki surok bat lenti sengkin bapenias no bat ki weipat ki benta jong ke jela. Menteri Rangba ke jela upima khandu takular ba ke sarkar kan ai ke jing kershan ke bapura na ke benta bantai penbaha biang ya ki jing julor na kani ke jing shlai Tangin ya pai ki khubor nak lengkari. Menteri Civil Aviation Uki Ram Mohan Naidu minta ke kawe lama kum ke jing sedang ya ke easy connect flight ke Ningkong na Varanasi bat da kani ke jing play kan penlong ya ki nongba bom da thnem ha ka khayi pateng ni ban ki ling sun balat shakle ki nongba jong kiri ke perthai. Ya kini kiling sun on penyat daka Air India, but ha kini kiling sun on Ailat, ya ki nonglet nongwan ban pendap lupa na kini kikat ling sun ya ka jing don kam, kum ka jing penbet benya, ya sla shwa bakin hair ling ba ka Delhi, syaki jaka baki mutlet, kum sya Dubai, Colombo, Jeddah, Riyadh, Hindu, bat Phuket. Menteri Ulaong bakani ke jing play ya kani ke program kan pensuk ya ki nonglet nongwan bat an kuntup syu sa henriu teli ki kat ling sun bat pensuk ya upat ba nonglet nongwan pendan kam ki ling sun ban her shakeleng kiri perthai. तो दो चीजें हैं, एक ये एयरपोर्ट वैसे तो एनसीआर के लिए दिल्ली के लिए तो है ही, बट हमें ये भी देखना पड़ेगा कि ये नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का कैचमेंट एरिया दिल्ली से भी बढ़कर है। काफी सारे शहर हैं वेस्टर्न उत्तर प्रदेश जिसके लिए ये नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक बेस और इसका नेटवर्क क्योंकि इसके साथ बहुत ही अच्छी एक्सप्रेसवे नेटवर्क है तो खास करके इसका पोटेंशियल हमारा आगरा तक भी पहुंचता है। जब यहाँ से इंटरनेशनल ऑपरेशंस भी शुरुआत होंगी तो करोड़ों लोगों के लिए ये एयरपोर्ट की होगी। तो इसके लिए जो भी अलग से भी रोड कनेक्टिविटी या रेल कनेक्टिविटी हो तो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने भी बहुत अच्छी प्लानिंग करी है कि इस एयरपोर्ट को काफी सारे जगहों से शहरों से इसको जुड़े, तो वो लगातार वो कोशिश चलता रहेगा। Manohar Lar Khatar, Menteri Ketenat Boarding jong ke Sarkar Pedeng ulaong baka boarding kedai ke badonkam na kebenta ke Roy Kapar bat na kebenta ke Ibang Salang. Haba ai jingkren ha ke jingelang jong ke BRICS Energy Ministers ke bakatway ha Gurugram penpau ke India kiu state ha kaliang ke boarding da ke bakdaur bakiri kala longkum ke nongyalam ha ke perthai ha ke jing pendonkam ya ke boarding da ke sngi bat da ke air. Ukatar ula khot ru ban kershan ya kiri ki biya kendu ya ki jing ki bakrau na ka jing kela ka sun beneng. Kani ka jing yalang ka ba arsngi kalang ban penlet jing mut halor ka jing penbiang boarding, ka jing penek pensa, ka jing penbiang markat ju bat ki kor ki bor bathamai. We recognize that developing countries are often affected more severely by global climate challenges despite contributing far less to their causes. Therefore, they require adequate time, resources and policy space to meet the legitimate aspirations of their people. India assumes the BRICS chairship at a time when the global energy landscape is undergoing a profound transformation. Guided by the vision of our Honorable Prime Minister and the BRICS chairship theme, Building for Resilience, Innovation, Cooperation and Sustainability, India seeks to strengthen BRICS cooperation towards building energy systems that are resilient, future-ready, technologically advanced, environmentally sustainable and people-centric. Air Chief Marshal AP Singh hinne kasngi ula pelat patba yaka kot sakan mau the second orbit belief of a man dreams of 1.4 billion hearts pada Captain Shubhanshu Shukla haka Pradhan Mantri Sangrahalaya ha New Delhi.
Kani ka kot kalong syapang ka jingyat lenti jong usyukla kum unong na ling sun ni u pilot Shaw Astronaut bat halor u Axiom 4 mission sya ka hau-hau. Habakren hakani ka jingyalang u Air Chief u laong bakani ka kot sa akan mau kan ai mensim yaki pateng banwan bakin don ka thong ka bayar ha ka jingim bat bakin yale hadu banda job. Kani ka jingyalang ka longru ban rakhi ya ka jingdap snem jong u Axiom 4 jong usyukla bala penmi ha ka arpusan terik u jeliu ha uni snem baladep. It's a great honor to be here today for this for sharing this journey of Subhanshu Shukla. He's put it down very nicely, and I have not yet read the book. I'll read the book and thereafter realize, but whatever little has been spoken, I think it's a great motivator for all the coming generation. And of course, the experience was unimaginable, something that I had never expected, never anticipated. I was there for 20 days, went around the earth 320 times, and each day saw 16 sunrises and 16 sunsets. So there is no good way for me to share all that experience with all of you. The closest that I can come is, I think, through this book that I'm trying to share this entire experience with you, the second orbit. Being involved with machines all my life, initially flying for the Indian Air Force as a fighter pilot and then as a test pilot, and then working with the technicalities of the space mission, it was a very big challenge for me to not use those technical jargons and keep it simple so that everybody understands. Mentangin ya pai syaki kubor na keleng ka perthai. Ka company Amazon kalapan bena baya ka jingbay tingka ka bahe baha bakot ya ka $100 billion ha India na kabenta usnem arhajar arpun riu hadu usnem arhajar laipo. Kani ka jingpen bena ka Amazon kalong hadin ba CEO jong Andy Jassy ulalej banya kendu bat menteri rang bakdu kari Narendra Modi ha New Delhi. Kani ka jingbay tingka kan penyar ya ka jingdon ka Amazon hakikam e-commerce, cloud computing, artificial intelligence bat kiwe kikam ba pendon kam de kikor kibor komputer. Haba ai jingyaro halor kani menteri rang bakdu kari ulaong bakani karai ka Amazon ka penpalang ya ka jingyo jingshanya jong ka India na kiri jong ka perthai bat bakani hi kan long ka jingple lat ya ki samla ha ka yok kam yok jam bat kiwe ki lat ki kabu. Na kaliang ka Amazon ka kemi lenti bakani jingbay tingka jong ka kan penmi ya bon hajar teli ki kam kan penklan ya ka jingshalan ka India bat kan penjana ya ki bor ka AI ba kan amento ya ki nongseng ya ki kamla jong ki baret baria batru ya ki samla pule hakeleng ki benta jong kari. We've invested $40 billion in India since the year 2010. And then at the end of last year, we announced that we were going to invest another $35 billion in India between 2026 and 2030. And we just announced today that we're going to increase that amount from $35 billion to an incremental $48 billion of investment between 2026 and 2030. And a fair amount of our investment is in our marketplace business, but the incremental $13 billion we announced today is focused on cloud and AI. India is becoming such a significant cloud and AI hub around the world, and we have so much demand here that we're continuing to invest in the country on the cloud side and the AI side as well. We've accounted for roughly 2.8 million direct and indirect jobs in the country, as of 2024, and we're hoping to make that number more like 3.8 million by the end of 2030. Kajingshong shit World Cup kamtam hakiri bayo yakun hakane karensan bahe do jong kijing kai football kalapoi hadu kayeng dorbar jong kari Norway hakabaki nong tau an kila sange shipor ya kajing ya keren halor ki kam senchar khadar Henry ban wanshim benta haka jingken hui ni Viking ro kumban penpau ya kajing ai jingkershan bapura ya ka kunhun le kai jong kari badang don hapdeng kajing ya kun hakani ka World Cup. Kani ka longru kum kadak ban rakhi ya kajing yo lat biang kari Norway ban yakun haka FIFA World Cup hadin arpo prasnem bakam juyo ya shim benta shu.
arsin kenyo ujumai ubah nyo point r bat nyo point san magnitude ubala kerwet ya ke Venezuela hapo ka shiminit hakabala wanra ya ke jing ujulor bat jing kelem ki yeng ki bahe hakarakus kibor badai kmi kila ong ba shis pa anru pesau ngut ki brio kila yap bat kumba shi hajar ngut kila mensau ke acting president Delcy Rodriguez kala penbena da ka state of emergency hakabala pensange no ya ke jing trikam jong kat lingsun Simon Bolivar International Airport namar ki julor ke geological survey jong ke United States kala maham ya ke jing nang kiu ki ba mensau bat ke jing julor bat ke jing pelaj im ke badang ya chakmat Mentapat inya pai syaki kubor ya lekai. Ka Women's National Cricket Team jong kari India kan saya kun persya Bangladesh Women's National Cricket Team haka Group A jong ka ICC Women's T20 World Cup ha Emirates Old Trafford ni. Haka jingyalam jong ka Harmanpreet Kaur ka India menta ka don haka kerdan baar hadien ka jingjab ka baar sin na kilai teli ki jingyakun bat ka bansa yakun biang hadien bakala syarem haka South Africa. Ka Bangladesh ru ka arsin haka jingyakun hinrei ka dangdon hadien jong ka India haka net run rate. Kani ka jingyale kai kan sedang haka por hinyo baje janmit. 2026 अपने रोमांचक दौर में पहुंच चुका है और अब भारतीय महिला क्रिकेट टीम के सामने एक बेहद अहम चुनौती है। 25 जून 2026 को भारतीय टीम का सामना बांग्लादेश से होगा। यह मुकाबला इंग्लैंड के ऐतिहासिक ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर मैदान पर खेला जाएगा, जिसकी शुरुआत भारतीय समयानुसार शाम 7 बजे होगी। हरमनप्रीत कौर की कप्तानी वाली भारतीय टीम के लिए यह मैच बेहद महत्वपूर्ण है। अपने पिछले मुकाबले में टीम इंडिया को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था। भारतीय टीम 159 रन का लक्ष्य बचाने में सफल नहीं हो सकी, जिसके बाद सेमीफाइनल की राह थोड़ी कठिन हो गई है। अब Tim mentapat ngin yapet ya ke jinglong jingman jong ke sun beneng hakeleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing kriat kalong arpolai degree Celsius bat ke jing shet kalong lai degree Celsius. Ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nyopo kendai na ka shispa bat ka jing hap slap kalong R.100 mm. Haba pai pat chanong ba shalong ka jing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat ka jing shet kalong arpo hinyo degree Celsius. Ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nyopo lai na ka shispa bat ka jing hap slap kalong kat saw mm. Kat bah jawai pat ka jing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat ka jing shet kalong arpo hinyo degree Celsius. Ka jing sngam ka hau menta ka sngi kalong nyopo san na ka shispa bat ka jing hap slap kalong lai point kendai mm. Kandon ka jing hap slap bamalu mala bat tiat uperthat haki babun ki jaka hatura shalong bat jawai. Syaban poi syaka bekut jang ketup kubur ni menta ka janmit ngin yapet biang sashisin yakini kimat bakongsan. Penkrek ka Kongres na kabenta ka election shiteng samoy na Shillong parliamentary seat kentu ban pensyong nongrim hakaseng amtang hau kertong. Sedang ka West Garo Hills ya ka jingkmi benya ya ka thop kinong tep vote an sedang ka jingwan jengo ya man ki yeng na do ka laipo tarik ujelil. Kawe lama Menteri Ketenat Civil Aviation ya ka Easy Connect Flight ban Ningkong E na Varanasi. Bat hadin baya kendu CEO ke Amazon bat Modi penbena ke Amazon ban bay tingka saupo pra US billion dollar ha India shua ban kut usnem ar hajar laipo.
Ti parlok katung ila poi syaka bekut jong ketup kubor jongi menta kejanmiet. Hadu bangin daya syam yang bat pi la syaman step. Kani kedai DDU News Meghalaya kublai shibon ya pi barok.